ka Meghalaya kala yo khore ka jing job ha ka group A jong ka jing le kai football da ka ba yo saw goal la nod ha ka jing khun persha ya ka Rajasthan ha ka jing le kai Swami Vivekananda under 20 men's national football championship Rajasthan ka balalong ha Narayanpur Chhattisgarh minin ka sngi ka hat-trick na uday borma me tong per kala panlong ka jilla Meghalaya ban poi shikani ka jing job ha ka bawla yo ban thep ha du lai goal ha ka minute ka ba san phau san phu saw bat nyu phu saw minute